Benefits of the employee should be. Ha ka jingïakhih shong kyllaiñ mongor kaba la poi sha ka 21 sngi ba la pynlong da ka NGEA ha William Point, ka Garoland State Movement Committee ka la ïasnoh kti lang ban dawa ban siew noh ïa ka tulop ba dang sah jong ki nongtrei ka GHADC. Ba la ïalam da u Balkarin CH Marak, ki dkhot jong ka GSMC ki la rah ïa ki placard ryngkat ka jingthoh Save GHADC bad smai ban ïa ai ïa ka jingkyrshan ba pura. Ïa kane ka jingïakhih la pynsdang naduh ka 7 tarik u Naitung bad ba la nang pynjur shuh shuh ha ka 29 tarik u Naitung, ha kaba ki nongtrei ki la khanglad ïa ki ophis ban treikam namar ka jingbym ïoh tulop mynta la 42 bnai. We as a Garoland State Movement Committee, we would like to support to our employees like NGA. They are not getting almost 308 months till today. So we support them so that our CM of Garo Autonomous District Council and as well as our Chief Minister of Meghalaya, they should think that this is the serious issues that they should think for their salaries. Ïa ka met jong u Teseng M.